Session biang pat ngai kublai ke kerpang pi barok hak kerteng jong Jesus Kristus bu trai jong a jong pi de ka dau jong u bang salong kum ni ke bang long menta amen de ka dau jong u ken bang sayo ikum ke ke kabu ke bang ya syakri la lut eu trai bang sungur i ki jing ruai ki ba la lam menta ka bang ni ruai ni sngo de shisha ya ke jingjan ke jong trai sangi ba habangi let sejan jong nama ka tin jong trai ko wan sejan jong a ngangan wan sejan jong pi kabut kadai so mangi sim sinjam bingin let na bang let mangi utran so wan ken kadang ngene pleng jong pi besngo ke jingdan jong trai ne ka poro menta to akti okay yero trai okay ka balang ka bagari ka jeka ka pleng mut ye ka ban ai ka jingikai na ni ka siti Jacob man ka tiyo ko ba jong benai ka siti Jacob in the book of James. Ninya pelet jimut ya kene ka jingikai tak siti Jacob la ko kumno ko sistem tam ye sistem siteng ye kat kum ka jingbu bet burenti nang ye ka bangin yo ye ka bangin kata apat sa ka siti babot hadin jong Jacob tagalong ka siti ka kong jong Petrus ye menha kene ka banai balano ye da kata ya ka LAMPHRANG wani ka introduction ka LAMPHRANG ka badai na ka khot ka baningkong bật khất của mình công, bạn ngon như phi hà JINGTYNJUH LAMPHRANG ngalong, là cha bị jar ya cái way na cái JINGTYNJUH balai bela thọ ini cái city, ngila an poi sakani cái way, ta cái long bakani cái city jung Jacob, cái khất sa cái jinglong jim Kristan cái bakam halor siso, nani cái khất sa cái jinglong Kristan cái bal nang san, sim la khất yang apa phi, yang ngilong kita bot jung Jesus ha cái jinglong kelong sa. Kejilong kena sa hari bengin sanru sekejilong rangba ha kejilong nong but jengi kum kijong Jesus Christ upol long men banganang long kum kena ngaperkat kum kena anda bangal rangba ngala perkat kum wai kum rangba kadi kejingi kai na kejiti jong Jacob katendung kanra yang abad pi kham selor barkan pen kendo yang abad pi dan gapor kan cerai ru nawar balai nyimpat la yang ingin lek ko mau ong hanrai kan mau kan ni ka kchin jong blai ka khot yang ai pi sate sia ka jingim kan ka bakum ka jong Jesus Christ hadin baladak ye ka baon ai kia ka jingtran khu blai ka jong ka bang syam ka khot ka baning kong bet na ulet bet sia ka team na sia phang pedeng jong ka jingtran ka jong ba ka wai ni ki team ka ba Ukraine ha ka ni ka siti jong ka dei ka JINGTYNJUH law ba ka dei ka wai ni ki phang pedeng jong kene ka siti ka JINGTYNJUH ya ka bangin syam na ka khot ka ba ar du khot ka ba khat phra kren tang se phang jong ka JINGTYNJUH ba but ha ka ni ka jingikai se phang jong ka ni ka JINGTYNJUH on pin mentai ki ar tali ka jingikai ka banin kong ngine kata kumno ban jong ki JINGTYNJUH kata na ka khot ka ba ar du khot ba khat wei but ka benta ka ba ar pat ka bangin sek kata hau benai man soan kata kalong ka thumei jong ka JINGTYNJUH na ka ba khat ara du khot ka ba khat pra benta ini let yak ban puli ka ne ka benta ka ban kong kumno ban job ya ki JINGTYNJUH habile ba ka ne ka jingkai ha ka jipin kre janga lawan ra ki lai tuli ki jipin phya laning lam ong kum ki scare ni outline laban jam seprang to ka ban kong ni kta habile bat ka JINGTYNJUH jong ka JINGTYNJUH khot ka ba ar adu khot ba saw kat kawasan itu berperan kita sepang jingdan kam jong jing start akapor jong jing syak tunjuk kat ka bakenda itu kat bakat wei pat ngin kita sepang jingtuk bar ke jingri spa ka balong ka wei na kilenti jong jing syak tunjuk ke jong ngau jong pi kire di lai tuli ye ka bangin kita akan ka por ko menta khara ba kanum sim ye ka por tengi let bet benok se ka benta ka baningkong ka balong ka jingtmu jong ka JINGTYNJUH ye ka bangin ini kat ka ba ar du kat ka saw ngin ye pulilang ya kita di khot Bible di bawah di screen haga jing ong jing away ar lai tu pinyo ya kata ka jingkemen sudah ko para bangit jenga haba pihap hagi JINGTYNJUH babon jan haba pitep ba kata ka perang ya ka jingit jong pi ka pelong ya ka jingesha harai ka ne ka jingesha tu ai kan yo yala ka jingtrei bajanai ba pinyo long ki bajanai bat ki batli biang ki bam duna ha ka e ke eru mau pi ba nginum khot chu ka sermon nginum khot chu ka jingla
ngin khot da ka jing kai ngin khot da ka kelas ya ka de ti ngan le ka de kom ha be de ka jing a jing kai ngan wan ra ka jing batai ya man kut kita ki khot kanang bahadin habut la jawa pi shong marwe pi puli ka jing tho jong ka siti jong jakob pin yo jing shai pat te mentang nya pai be shen be no sha ka khot ka baar kabalong ka jing batai kintin jong ka te khot ka baar ngin pa shwa siti kintin bong tu ni to pinyo ya kata ka jing teman sudah ko para banget jonga ucakap buang apa bikin dua ke jing tinju ka jing im ka jong pi lewat pi mat kita ke jing ele ke jing ka jing ya lenti ke jing im jong pi tu nyau dah ke nyau kum ka jing kemen sudah nyau bakalong ka jing kemen lene kemen babikin dua ke jing kim dua ke jing ha ka jing ya lenti ke jing im jong pi mari sedang la tendung lohi yang awal pi dai kemen haba one bon jan ki JINGTYNJUH wong Jacob balai bu Jacob bukan tu yakini ki kustan haji por ki jomu bakin nyau da ka jingkemen habai kin doi bon jan ki JINGTYNJUH balai asya ngamni thu ka daw ka dai namar baki prabnget haji ti por ki bamin shwa ki sha pun sitomben Kikin dua ini kasi sak pun sitomben hoot apa ni kran sepang kasi pun sitomben haka por jong Jacob kay per bak labak na kasi pun sitomben ha syaban kutno jong ka spak snem ka baningkong bat haka spak snem ka baar ha syaban kutno jong ka spak snem ka baningkong bat ka spak snem ka baar ki pra banget haka tu ka por lomba ki sak thuet hadu put ye ka ban poi ki sya ka ban sak penyap kumjo haka spak snem ka baar lomba ki pra banget ki por ba menshua Kelai dua ini ke JINGTYNJUH kan. Ba laraja ba kiki kloi ke bakin ong ino ini ke jinget. Ke bahau krus jisu on ai ki ke certificate. Ke license. Lana pedang ki kustan ki por sya ki mamlak mensyak ta ke JINGTYNJUH. Lama ki ketok ia kata ke license kata ke certificate. Kana menyok pun sisya ke marom. Bagi dai kita kentat no Jesus Christ. Rai kata ke JINGTYNJUH Kajur bah ke por jong syawan kupno jong spak senam ke bengkong bat kantap ele ke spak senam ke baar. Hari apa keran sepang jong JINGTYNJUH. Ke por ke jong Jacob kam dai belong ha kata kurkom. Ke JINGTYNJUH ke por jong Jacob kawan. Dai ling ba jong ka imlan ke salang ki pet ben ki pet kho nang ta dai ling ba jong ka yok ka kot ru lene mi on kitin pareng ke socio economic status. Kadai kata ke JINGTYNJUH ke bagi kendo. Dai kane wa Jacob ru Ukraine. Nama kata usakren bahas pang jadi beduk bagi beruspa agar kisiti kita uru kumjo. Nyau, dah kejingkeman sudah apa yang kedua yang berbunjat ke JINGTYNJUH. Balak belum kumta kadawa kita ni kai, kadawa ya kejinget balasan, kadawa ya kejinget balalong balarang ba. Asal yang menkera pareng kadawa ya ke maturity. Kedua yang ini ingin lom kibalasan mengelak menyau akan ikurkom. Menyau dah kejingkeman sudah ingin dua ke JINGTYNJUH akan jingja lenti juga jingim ngajang pi pemalakas. Nomor kata mare sedang ini kini keban puli ini ke siti ucap belum KUMNO sejurong hakai bidai bekerkom long berkom kum kidong buat jong jus KUMNO. Saya ada JINGTYNJUH ke bakam sejurong. KUMNO dia ke level ke bakam sejurong. Wat sak tu ke level ke balong kumjo. Tanya pai kindia siti kintin wong. Haba pihak ha ke JINGTYNJUH berbunjat tunyo dah ke JINGTYNJUH sudah. Ha pihak ke JINGTYNJUH berbunjat. Ucakap uklam tok kumne. Umdai kemen namar ke JINGTYNJUH hari kemen ha ke JINGTYNJUH. Karena kerja PR bak labak. Jom kita kentin for, but in nak kentin pareng. Ndai men kiban namar bi kendo JINGTYNJUH and recommend habang ni kendo ya ke JINGTYNJUH. Ka kentin hab. Kamau Jacob upenan kam hang ni kadai wala shim na kentin Greek. Peripito. Kadai kentin. Atau ya kanu ke JINGTYNJUH ka bampoi perkat. Tiaba pikendo ikanu ke JINGTYNJUH ke bampoi perkat. Wong tuk nyau dah ke JINGTYNJUH sudah. Kai kita ke JINGTYNJUH ke bai ni kendo ke bampoi perkat. Kalau belum kum ni kum belum ki peramu ki balai phone ni kita yo.
kia phone kia ông bangin nang let ya ka bangin check up nomor bakadang jing thot apo aja kamat kapat handai anda bala det ben check up kan san siok ben benar ki badan ke jing pang cancer hatungin kelman em kalong komta lane abang ikin do jing ya ki jing accident ngin kemen ho ngom ong mangin susi la dan men balak lat no sium ta bang akin do jing accident ka kum kedia ka kejat ka kum kedia ka kti kedia si ngin kemen hatungin kemen la jabi ikin do jing kin do kan ki balong kan ki weni ki lat ki bala ulun rak dik susi om tang yang awat pian re ka yeng ka sen kum jowa de ka balang ru kita gini ki bau cukup ukuran kita gini bau cukup ukot yang awat pi ba ngin nyo de ka jikman ha ba ikin do ikan do jing do ka balong rekat ba ka jaring kat ka jing pistom ba ni to ka po ka de jaring kat ntep ha ka po ba kin syak nyo ben ha ka po ba kin syak pistom ben hen re ki nyo de ka jikman sudah ukun tu cukup nyo de ka jikman sudah tinggi pa jik kat ka balai ai ka daw balai ni di nyo de ka jikman kat ka balai so ma pinya man jingjur ho haba pi pitep ba kata ka ba perang tinggi pa so tinggi jimbatai ti kentien barok ki banget ki banyak kendo ye ki jinge ki yomar ye ka jingker ku jo ka jingla ye ka bakin yaisha kata kamut labi kuat belong diberi ke biasa ready one guy KUMNO kadang mana plan jadi kuat belong diberi biasa kam jisu terakti okey baru ini kuat biasa kam jisu tapi kuat biasa kam jisu ready JINGTYNJUH bikin mana JINGTYNJUH nomor KUMNO kan umwan nam jab kemuan kan ke testing ini JINGTYNJUH kenal ini wipat kamdan ke jing yonong ha ke jing yaisha lala jawa kamdan ke jing perang ya ke jing em lala kamdan ke jing perang ya ke jing em jangan jang pi sabai jing yaisha kadan kam wan ra ke jing kelai ke jing em jangan jang pi abang yaisha dan kam bani usok jang ke jing kelah lala jawa ngi yaisha klam da kelah ni haban bu ke jing kelitik yaisha madai mata ni kekentian perang ya ke balasyum dengan kekentian Greek kedoki mion lapnan kam hakaban tunjuk yet ya kanu ketiar ban pinsisa la kalong kabanela lani kalong kumabha nong sinak siar nong sanya kaksiar long ba ban itu kaksiar kalong kan ka kodor adu ka tau tang kan fusin syu hadun lai i ka dur khmat ka chu hawo pet kaksiar kata kada ini ketin bohong perang. Orang ini kuat ya ke bangini i kedur kemat jong Jesus Christ haka kemat jengah jong pi. Ni haban ya lingba jong JINGTYNJUH. Haringkat ke jing Yesus. Kenal belai jong ni dia belai. Bertunjuk ang ketin jong belai. Kinorwai sam kirwai ki atrai tu tunjuk yet jingi. Tunjuk atrai ke danut jongi. Ublay berabor, uju tunjuk ya lagi kon ke jongu. Henry ke jitmu pat kam dai ban penjat. Ni tiap hai kata. Henry ke jitmu ju kelang ban penklan. Ban penwandur, ban penbabat. Kinuksa bubul ma pin iya ke jitpo je ke jong blay. Lawan ini di kat Bible. Genesis kelang ba arpuar, Exodus kelang ba katsan, kelang ba katreu, kelang ba arpo. Deuteronomy kelang ba pra. Nang ta kelang ba katlai. Nong bishar nong baar nong balai nang ta ar chronicle nong balai puar nang ta Matius nong basau nong Petrus nong basau kini kini kijing pitisha kum kinuksa katukat ne o balai kin utunjuk yaki brio haki po jo ketesun beremba ketesun mai kenang man sandor ka jing ka jong ki bikin yo bikin long kan kita ki babetken ia ka bakin dan ha ka jaka ketang ka juku